Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Arban rakhe kmen ka CMC Mawkynroh sngi laitluid bad sngi shim noh ïa ka Maria sha bneng. Da ka mareh thong sngi laitluid leh kmen ka them Ri Bhoi. Khublei sngi laitluid u Myntri Rangbah Conrad ha ka sien ba khyndai. Bad tuid ki paidbah da ki hajar ha ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid ba 80 ka ri India ha Ri Bhoi. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ha ka 15 tarik u Nailar ka Seng Kynthei Catholic Managing Committee CMC Mawkynroh ka la rakhe kmen arban ïa ka sngi laitluid ka ri India bad ïa ka sngi khuid ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ka Seng Kynthei CMC Mawkynroh ka la rakhe burom ïa kane ka sngi kyrpang jong ka Maria Theisotti da ka Mass bakhuid ba la pynmynta da u Bishop Synrop Bernard Laloo ha ka jingsynran lang jong u Reverend Phadar Ambrose Lamin, Parish Priest jong ka Saint Anne Parish Mawtawar. Kiba la shim bynta da ka jingshongshit kmen ha kane ka jingleh niam ba kyntang, ki kynthup ïa ki brother, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki hep barit bad ki meiieit ki pahieit na kane ka balang shnong. Ha ka sneng ka kraw, Bishop Bernard Laloo la batai shai bad sani bha halor ka jingim bad ki kam jong ka Maria Theisotti. U la buh ka jingkylli, haei phin shem ïa u Jisu? Ban shem ïa u Jisu la pyni da ka nuksa ki nongap langbrot kiba la wad ïa u Jisu, kiba la shem ïa u Jisu ryngkat ka Maria bad Joseph. U la pynkynmaw shuh shuh da kaba ong, ban shem ïa u Jisu ngi donkam ïa ka Maria. U la kyntu ruh ïa ki paid riewngeit ban bud ïa ki nuksa ka Maria, ban long barabor kiba sngewrit. Bad la pynkut ïa kane ka sngi da ka jingmane sakramen ba la ïalam da u Bishop Bernard. Bad hadien ka jingleh niam, la pynbud sa ka jingsam buskit sha ki nongjop ha ka jingïakop, kiba kynthup naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki khynnah duwan, kiba shim bynta ha ka jingïalehkai bapher bapher ba la pynlong ha ki taïew ba la lah. Ïa ka bok pyrshah jong u Pharaoh. U Blei u la shim ïa u nongap balang u David bad pynlong ïa u u syiem ba khraw jong ki Israel. U Blei u la shim ïa u David ba wan u kpa jong u ruh u ong, u kham ïalam ïa u David ha ka bor ba heh Jesse. U ïalam baroh ki khun, wat ïa u David. Bad Samuel u kynmaw sa, la lut ka ki khun, nang sa wei, u ap balang, ym da dei u kham biang. Ynda U Blei u la jied ïa u. Blei u la jied ïa u David ba dei tang u barit kum nongap balang, ba long syiem ba khraw ïa Israel. Blei u la khot ïa u Paulus ba dei nongbanbeiñ jong ka balang, ban long apostol jong ki Jentil. Thaw jong u Paulus ba leit kylleng kylleng ban leh beiñ ïa ka balang, ynda U Blei u la khot ïa u Paulus ban pynlong ïa u apostol jong ka Jentil. Bad U Blei u la khot ïa ka kynthei, ïa kawei ka khynnah samla kaba wan na ka ïing ka sem kaba duk, ha shnong barit, ba ka long ruh ka ktien jong U Blei. Bad ba ngi kane ka dei kaei kaba U Blei u ju leh. U Blei u la pynkhlan ïa ki syiem kiba khraw, bad u la kyntiew ïa ki barit kiba rit. Hato ka mut ba U Blei u ñiewkor tang ïa ki barit bad um kheiñ ïa kiba khraw? Hato U Blei u ñiewkor tang ïa ki barit bad hato U Blei um kheiñ ïa kiba khraw? Kam dei kumta. Hynrei ka dei ka jingbishar hok jong U Blei. Ba ka jingbishar hok jong U Blei ka ai barabor ïa ka jingkyrshan ïa ki barit kiba ria bad kiba duk kiba rangli. Kane ka pynkynmaw ïa ngi para bangeit ba ha khmat jong U Blei baroh ngi ngi ïalong kiba ïaryngkat bor. Ha khmat jong U Blei ngi ïalong kajuh ngi baroh. Ha khmat jong U Blei. Ha ka pyrthei ka sngi ngi ïapher bun ki rukom. Ngi ïapher ha ka kyrdan jingkyrdan jingstad. Ngi ïapher ha ka kam ba ngi ïatrei. Ngi ïapher ha ka ïing ka sem jong ngi. Ngi ïapher ha ka jingdon jingem. Ngi ïapher ha kiei baroh khoit. Hynrei ha khmat jong U Blei te ngi baroh ngi ïalong kajuh. Kata ka dei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ai khubor mynta ka sngi. Ba ka Maria ka ai ïa ngi ruh ïa ka jingkhubor ba wat hapdeng kiei kiei baroh khoit kiba ngi hap ban ïatrei shitom, ban ïasngewthuh pyrthei. Don lehse na pdeng jong ngi, ngi U Blei u kynduh, ngi donkam ban trei shitom shibun. Don lehse kito kiba hap ban ïa barna ka nong ban trei shitom man la ka sngi. Don lehse kito kiba hap ban ïa doh ïap man la ka sngi. Hynrei haba kut ïa ngi baroh khoit, ka khubor ka Maria ka ai ïa ngi ka jingkyrmen ba ha khmat ka jong U Blei ngi baroh ngi long kajuh. Bad kaei kaba kordor ha khmat jong U Blei ka dei tang kawei. Ba kata ka dei ka jingsngewrit. Ba kata ka dei ka jingsngewrit. Kaba kordor ha khmat jong U Blei ka dei ka jingsngewrit. Ba ka jinglong ka Maria ha ka jingsngewrit jong ngi. Kata kaba kordor ha khmat jong U Blei. Para bangeit, nga mut te ngi baroh ngi kwah ban poi sha bneng ïa kawei ka sngi. Lada ngi kylli, kaei ka lad lynti ba ngin poi sha bneng? Bun na ngi sngi pyrkhat, bun kiei kiei kiba ki lad ki lynti ba ngi question. Hynrei Jisu u gospel u hikai katwei. U hikai question neng, lok u kyllu. Lok u kyllu na ba. Kata ka dei ka lad ka lynti ba question neng. Ngi baroh, ngi baroh, ki mei ki pa, ki sngewthuh bha. Ei, kumno ki kyllu ki long. Ei, ki jinglong ki kyllu. Ka jingsngewrit, ka jingshim mynsiem, ka jingkhuid mynsiem, ka jingkhuid dohnud, ka jingkhuid mynsiem. Kata ka order ka jong U Blei. Te na kata ka daw baroh, ka Mariam ka sngi ka ai khubor ba ngi dei ban ainguh ïa U Blei ïa ka jingkyrkhu U Blei u jai halor jong ngi. Ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei u ai ka jingim jong ngi. Ngi dei ban sngewnguh ïa shibun kiei kiei U Blei u ai ka jingim jong ngi. Hynrei haba kut pat ngi sngewthuh ba ha kaba kut pat te, ha kaei ba pynburom ïa ngi, ka dei ka jingjynjar mynsiem, ka dei ka jingsngewrit mynsiem, ka dei ka jingkhuid ka jingshim mynsiem. Kata hi ba pynbna ïa ngi ha khmat jong U Blei. Ba ka dei kata hi ba pynkmen ïa ngi ha khmat jong U Blei pat. Ba ka dei kata hi ba pynlong ïa ngi ruh ban long ki briew kiba, kiwei pat ki sngewtynnat, ki sngewkmen. Ki briew kiba sngewrit ma kaba sngewtynnat. Ki briew kiba shim mynsiem ma kaba sngewtynnat. Ki briew kiba khuid kiba lut mynsiem ma kaba sngewtynnat. Ma kaba kmen ha ka jingkhuid tang ha ka jingïadei ha ka jingim. Ba baroh na ngi ngi long kumta. Te kata ka dei kaei kaei ba ka Maria ka ai ngi ïa ka jingkhublei, ïa ka jingkhubor mynta ka sngi. Bad ha ka jingpule mynta ka sngi, sa kawei pat ar tylli ki mat kiba kumno ka Maria ka long ka ai jinghikai na ka bynta jong ngi. Ba ngi ïohi ba kumno kata ka jingleit jong ka Maria, haba ka Maria Ki Office Deputy Commissioner bad District Sports ka them Ri Bhoi ki la rakhe kmen ha ka 15 tarik da ka mareh thong sngi laitluid ba 80, kaba jngai 7 kilometer na ka bynta ki khynnah rit, ki samla bad ki riew rangbah, shynrang bad kynthei, naduh Ïew Dulong Nar haduh Stadium Umlyngkdait. La kaweh lama ïa kane ka mareh thong da u Bah Gamaliel Mylliem, Assistant Commissioner ka Ri Bhoi, bad la synran lang da u Bah Bobby L Nongbet, ki samla bad ki riew rangbah na Nongpoh. Ki nongjop ha kane ka mareh marathon ha ka kyrdan banyngkong na ki shynrang la rah da u samla Lapynkhrau Thabah, katba u samla Kobarlin Doloi u la wan ha ka kyrdan ba ar, bad u samla Rosham Teron ha ka kyrdan ba lai. Ha ka liang ki kynthei pat, ka samla Jenny Ramde ka la wan banyngkong, ka samla Biji Makri ka la wan ba ar, bad ka samla Julina Bongrung ba lai. Ïa ka nam na pdeng kiba la heh la san ka rta na ki kynthei la ïoh da ka Kong Sonra Rani bad u Bah Pelbe na ki shynrang. La pynkham ha kine ki nongjop da ka buskit song pisa kum ka jingpynshlur ba kin nang bteng ban shim bynta ha ki jingïakop ha ki por bad ki snem ban dang wan. Further development of our nation. Mo, ïa kata ngi dei ban kynmaw ïa kata. We should always remember how we gain our independence and why we gain our independence. And all of us should always contribute small steps to further developing our nation, to further realize why we wanted our independence. Mo, te na ka liang jong nga, tang kata, thank you so much to the sports team, thank you so much to all the runners for participating. So have a good run. I'll not take too much of your time anymore. Enjoy your run and we'll complete this 7 kilometer run, hopefully in good time. So, all the best to all the runners. Thank you. Ha ka sien ba khyndai, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ai khublei sngi laitluid ba kmen ïa ki paid nongshong shnong ka jylla ha ka jingkren jong u ha madan Polo ha ka 15 tarik u Nailar ha ka jingrakhe ka sngi laitluid ba 80 ka ri India. Ha kane ka jingkren u Myntri Rangbah u la nguh ngon ïa ki mati jong ki riewkhraw ka ri kiba kynthup ïa u kpa ka jaitbynriew Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabhbhai Patel, B R Ambedkar bad u khla kawait Netaji Subhas Chandra Bose. U la kynmaw tympang ruh ïa ki mati jong u Syiem Tirot Sing, Kiang Nangbah bad u Pa Togan Sangma, ki riewkhraw jong ki lum Khasi Jaintia bad Garo. Ha ka jingkren ïeit ïa ka sngi laitluid jong ka ri, u Myntri Rangbah u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa ki phew hajar ngut ki shipai ki pulit kiba la im sngi ban ïada ïa ka ri bad ïa ki paidbah na ki jingma ba bun jait ha kine ki 79 snem ba la leit noh. Ha kane ka sngi khraw jong ka ri India, u Myntri Rangbah u la ñiewtang ïa ki mati bad ki bhah kiba ki nongïalam na kawei ka pateng sha kawei pat haduh kine ki sngi, kiba la tei ïa ka ri bad ïa ka jylla Meghalaya jrop pa jrop haduh ba kan da poi ïa kane ka kynjang kumba ka long mynta, u la ong. U la kdew da kaba ong ka Meghalaya mynta ka don ha ka kynjang ba ka ri India ka la sdang ban ithuh kum ka jylla kaba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei ba pawnam, ka jylla kaba sei ïa ki samla ha ki lympung ïalehkai ba bun jait, bad ka samla kaba ïeit bad tyngkai mlien ïa ki dustur ki riti bad ka jinglong tynrai ba kynsai. U la ong ruh, ki nongrep jong ka Meghalaya ki la sdang ban ïoh ïa ki soh ki pathiang jong ki jingtrei shitom jong ki lyngba ki lad ki lynti kiba la plie ïa ki ïew ki hat bad shalan ïa ki mar rep, ym tang sha ki jylla jong ka ri India, hynrei ki la jam ruh sha shiliang duriaw jong ka pyrthei. Ha ka jingkren kaba la neh jan shi kynta, u Myntri Rangbah u la jer kyrteng lut ïa ka jingtrei jong ka sorkar ban kyntiew bad ban kynting ïa ka bha ka miat jong ki paidbah shajrong ha baroh ki liang, naduh ki khynnah rit, ki khynnah skul, ki samla pule, ki riew rangbah bad ki tymmen ki kro kiba im ha ki jaka sor haduh ki shnong kiba ha kyndong tam jong ka Meghalaya. U la pynkut ïa ka jingkren da kaba kyntu ïa ki samla ban sei bor bah ban pyni ïa la ki buit ki sap ki phong ha ka National Games kaba 39 ka ban long ha u snem 2027, ban poi ha kliar ka thong ban ïaknieh jingjop ha ki 39 tylli ki jingïakhun. U la ong ka Shillong, Tura bad Jowai kan thaba khlek lyngba ka National Games ban wan. To U Blei un don lang bad ngi ban ïada, ban kyrkhu bad ban bteng lynti ïa ngi baroh sha ka jingim ba pahuh pahai kaba shongsuk para nongshong shnong, u la pynkut. I have this honor. As we raise our flag under the open skies of our beautiful Meghalaya, we remember the visionaries who gave us a free India. Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabhbhai Patel, Dr. B R Ambedkar, and Netaji Subhash Chandra Bose. We also honor the brave sons of our soil, U Tirot Sing, U Kiang Nangbah, and Pa Togan Sangma. Today is the day to show our gratitude to the defense forces, paramilitary, and police who protect our freedom every single day. Friends, this year, I am delighted to inform you that our Meghalaya Police received the President's Police Colour. One of the highest honours bestowed upon a police force in India, recognizing its disciplined, professional, and citizen-friendly service. Meghalaya has received many national and international recognitions in the recent past. One such recognition is for the Living Root Bridges to be India's nomination for the UNESCO World Heritage List 2026. These bridges took years to be built. Our ancestors guided the roots of the Ficus elastica trees across streams patiently, year after year, until those roots grew strong, strong enough to carry the weight of generations. This philosophy of perseverance, persistence, and possibility has guided the work of the state government over the last 8 years. Visible outcomes of this work can be seen. Ryngkat ka ri baroh kawei, ka Ri Bhoi District mynta sngi ka 15 tarik u Nailar 2026, ka la rakhe ïa ka sngi laitluid ba 80 jong ka ri India lane ka Independence Day, ba la pynlong ha madan NSCA Pahamsyiem hapdeng ka jingiphuh iphieng. U Marcuise Marak, u Myntri ka Sorkar Jylla, u la wan ban shim bynta kum u kongsan ban kyntiew ïa ka lama lai rong ka ri bad ban shim ruh ïa ka salute na ki kynhun ba ïaid parade ha ka jingïadonlang Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, Kong Rona Khymdeit, Dr. Abhishek Saini, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Giri Prasad, Superintendent of Police, bad kiwei kiwei ki heh ophisar na ka district. Kumba 25 tylli ki kynhun ki la wan ban shim bynta ha ka parade ba kynthup naduh ka kynhun ki pulit ka Ri Bhoi, ki skul bapher bapher, ki NCC, Bharat Scouts and Guides, bad la pynphuh ïa ka jingrakhe ka sngi laitluid ka ri da ka jingrwai, ka jingshad ïa kaba la shim bynta da ki khynnah skul. La sam ruh ïa ki khusnam bapher bapher ha katei ka sngi naduh ki nongïalehkai sports ka district, ki jaka sumar bad kiwei kiwei kiba la wanrah nam bad burom ïa ka district. Approaching the saluting dais to take the salute now is the Ri Bhoi NCC Boys and Girls Battalion under the command of Shri Amar Subba. Approaching the saluting dais to take the salute now is the Ri Bhoi Scout and Guide, led by Shri Vicky Nandhari. Approaching the saluting dais to take the salute now is the JNK Ri Bhoi Boys Contingent, led by Shri Lapynpiang Bhoi. Approaching the saluting dais to take the salute now is the JNV Ri Bhoi Girls Contingent, led by Srimati Van. Marching towards the saluting dais to take the salute now is the girls contingent of Nongpoh Nepali Secondary School, led by Commander Srimati Natasha Mittal Bhandari. Very closely behind is the girls contingent of Morning Star Secondary School, led by Commander Srimati Bashita Bhandari. Marching towards the saluting dais to take the salute now is the boys contingent of Morning Star Secondary School, led by Commander Shri Badri Sangma. Trailing closely behind is the boys contingent of Saint Paul Higher Secondary School, led by Commander Shri Faya. bad ka jingkyrmen. Is the boys company of Alpha English Model Academy, led by Commander Shri Anil. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.